Ki kubor hati paman nakasngi Skobha subscribe ya Udon Bok Official Production. Ka ching ya vote ki sang san per thei ha ka election MLA a cha apply. Let's say ka long ka ching ka dau yanu ki pach ba kin kham no la da shim kat kum ka ching ya vote bat ha ka election MP ka ban sawan. Amla ban batai ba shano ka tarajur kan kham no Kam tam anda layanu jor ya ka ching ya vote haki MLA constituency ki bahap haki ne ki artli ki parliamentary constituency kata ka shillong bat katura bat menta en shimshwa tangi keseng san perthei ki ban saya kun haki ne ka election sha yang darbar lok sabha kita kidai ka NPP UDP Congress BJP bat VPP ka National People Party ka balalam khmat ya ka jing sensyar bat ka balalam khmat ru ha ka jing yo vote ha ka ne ka election MLA a cha apply da ka ba yo hadu sanlak prap saw hajar lai spa lai pra vote na ki san punyo tli ki constituency bat la da khen ha ka jing yo percent ka yo hadu lai pwe point saw percent bat ka bawan ha ka dan baar ka dai ka sengru luom ya ka bala tip kum kai United Democratic Party UDP kebanyakan haki saupun retule ki constituency kayo hadu lailak nyau spa saupun nyobun kata lada khen ya ke persen kayo kumpa kan riu point persen bat ka TMC kebanyakan haki sanpun retule ki constituency kayo arlak sanpusan hajar nyau spa saupun arbut bat lada khen ya ke persen kayo hadu katlai point nyau pukundai persen ka Kongres kebanyakan habaro nriu potuli ki constituency kayo arlak sauplai hajal praspa sau puwevot bat lada khenyak persen kayo khatlai point khatnyau bat ka BJP ru kebanyakan habaro nriu potuli ki constituency kayo silak nyau plai hajar sau plai bot bat lada khenyak persen kayo kendai point lai persen nang ta vote saka Voice of the People Party lane ke VPP kabalayo hadu silak siejar aspa nrepusau bat lada khenyak persen kayo nyau point sau kendai persen bat kani kaseng kade kaseng kabadang thmai ya kabala seng house nam arjar upway bat kejop hadu saungut ki MLA ya kaba lai thu ru daka political party hapo jong kecela mikhalaya ka UDP kalayat lang kawe bat ka HSPDP hakene ka election bat lese kala ban kham kieu ha ka ching yo vote lang ba ka ching don ki khat arngut ki MLA na lor ki MDC bat lada phia ya ki vote ba kine ki seng ki yo ki artli ki parliamentary constituency la kham la shu ban sngoto kan no vote ki yo ha ki MLA constituency ki bahap hasilong parliamentary constituency bat kan no vote haki constituency ki bahap hatura parliamentary constituency bat ka NPP ka khambon ka ching yo vote haki constituency ki bahap hatura parliamentary constituency bat hasilong parliamentary constituency ru ka kiu bha ha ka ching yo vote wat lada ka klem chop bon ngut ka UDP bat ki we pat ki seng ru ki kham yo vote haki constituency ki bahap hasilong parliamentary constituency bat kumta kapor kan sabatai andala poi kapol election shanu upaj ba umon ban airai kham tam haka election MP haka ba ki seng ki badon ha baro ka we kari kuchu kham yo ka chingchania hakine ki election ki balalain